Kohman ko para bayid how Jisu Christ haka gospel midagas ngiyos ngo u Jisu udon ha Kapernaum baru Jisu larung haka synagogue haka ngi sabat bat ulas dangban hikai ya kibri barok itu kebaron hapo synagogue u Jisu ulas dangban hikai ya kibaro berhaba u Jisu ulas dangban hikai ya kibri hapo synagogue haka gospel ngelios ngo kibriu kelas ngo pela ia ke jinghikai jungu kibri baro kelas ngo pela kerukom uji sulhikai kai ka jingïapher aprangi jinghikai jungu stad-aiñ ki pharisi barga jinghikai jungu Jisu kerukom uji su hikai don ke jingïapher aprangi kerukom ki stad-aiñ but ki pharisi kel hikai kai ke to ke jingïapher ki pharisi bar ki stad-aiñ le se ke hikai ya kibriu sapang ki ain jongiju sapang ki dustur jogiju kumno kideban rakhe ya ki ain kumno kideban rakhe ya ki dustur kimju hikai e sapang ublei kimju hikai e sapang ke jingit jong ublei ke jingit snei jong ublei sapang ka pop sapang ke jing map jong ublei baro enda Jisu lawan wan hikai kibriu enda Jisu lorung hapoga synagogue Jisu klam hikai kibriu sapang dustur ne sapang ki ain baro Jisu ula stangman hikai ki paidba Jisu stangman hikai kibri baro sapang ke jingit jong ublei sapang ke jing map sapang ke pop bat sapang ke jing kerla ka bamot bat sapang ka hima ublei Jisu ula stangman hikai ti haba Jisu ula stangman hikai kibri baro kumne kibri kela stangban sngo phla kela stangban iomat kato ke jing don jong ublei rengat bat ki kila stangban sengotu ublei u id yangi kila stangban sengotu ublei un map yangi kila stangban sengotu sapanga pop kai ka bangi deban le ber kai ka ngim deban le kibri kila stangban sengotu te kila stangban sengopla bar ngeleus ngo haba uji sul hikai kibri baro kumne hapo synagogue radan ubay ubriu hapo synagogue ubadon ya umensim bom koin komud hapo synagogue ladon ubay ubriu ubam koin komud uksoid umensim baman ubriu ba song soit pang soit udon but unai ubriu ngeleus nak gospel but ula kerkait me kuma ayuban ngi Jisu na Nasret melaban ban penjot yangi ula kli balai uni ubri ula kli kumdo namar kejingkai jong Jisu ula stang ban pintut ya uboman kejingkai jong Jisu sapang ublai sapang kapop sapang jingis nei jong ublai sapang jingir jong ublai sapang jinggerla ka bamot la stang ban pintut ya uboman uksoit balon hapo synagogue balai ula kerkai ula kran kumne me ko ayu nangi Jisu Nasret me ko ban penjot yangi balai ula kli namar umensim baman u penshoy ya kibriu umensim baman u penshoy ya kibriu u penshoy ya kipaidba ban im hakapop ban lepop bad haba Jisu la stangman hikai ki sapang jingis nei jung boleh bad sapang jing map u soid umensim baman ula tip ula sngoto mendam harin kele yos ngo ya kana ki jing kai jung Jisu kibri kin sa kintai ya kapop kibri kin kintai ya kapop kin tur sa ublei kin ban hajan jong ublei kin sa khella ka bamot namar balai uji sudang hikai sapang jinggerla ka sapang jing don kam jong jinggerla ka bamot uji sudang hikai baru uji sudang hikai sapang jingis nei jong ublei u id ya phi haba pi lada pi panma lada pi kinta dia bara ki pop lada pi aiti bara ki pop ublei un sa pediang ya pi saisen kum ki kon ublei u id ya pi hadu kata ublei un sa map ya bara ki pop uji sula stang ban hikai ya kibriu but umensi maman uksur ula tip enda kibriu kele yos ngo ya kana jing kai jung Jisu kana jing kai ka bathamai kibriu kin stang ban khla ka bamot kibriu kin stang ban kin tait ya ki pop bar kin stang manim ka bagi jingim ka bathamai ka bagi jingim ka bakoi umensi maman ula sngot ne ka daum ula kai bat ula ong mai kwa ayu bangi Jisu na Nasret hatto melaban ban penjod yangi ka jing kai jung Jisu la pentut ya ubaman Komun ka para bayin how Jisu Christ te dene ka daum umen simbaman ula pertajam lane ula ong me kwa ayu nangi melawan ban penjod yangi te u Jisu ula stang ban hikai ya kibri baro sapang gejingi jongoblei sapang gejing map jongoblei
Bar lese ki beri kala stak to kan beri kala stang ban kala ka bamod enda Jisu ul hikaya ki komen ko para ba in how Jisu Christ langba ka gospel me dagas ngi Jisu udang pen kan mau yangi Jisu udang ong yangi ibai pe ibai rada nginum kongu yaki hukum jong blai rada ngi im ha ka pop rada ngim borom yaki sakramen rada nginum borom yaki hukum jong blai ka jinghikai jong Jisu ha ka jingim jongi umansim baman un sarung hapo jongiru un sesong hapo ga donor jongi ibai pe ibai bar ngirung in penshoy ki bay ban le pop bar ngirung im ha ka pop bar ngirung in sa penshoy ki bay ban ya nak kalanti bakla radang inum khongu ya blai radang inum khongu ya ki hukum jong blai te langba gospel Jisu udang maham yangi udang ong yangi ibai pe ibai ba gariban khongu barabo ya ki hukum jong blai klangba boman umansim boman un samino unsa petno nangi unsa petno na jingim jongi bana kinga sam jongi ibai pe ibai komen ko para bayin how Jisu Christ sakane ke mas bakoit tongen kar padi ya Jisu ban yarap yang ibai pe ibai bangi baro ngin kinta dia baro ki pop bangi baro ngin ino ya katoga jingim barim jongi bad katoga kalinti barim jongi bad tongin pediang ya ke jinghikai jong Jisu namaro Jisu hikai yang ibai pe ibai ban i dia ble bane ke baro jong na ke perthai namaro Jisu udang mahame udang hikai ngi ibai pe ibai ublei u idengi wadalangi le baklam wadalangi le poprom wadalangi panmap na utrai ublei kloi ban pediang ngi Jisu kloi ban pediang ngi tingi de ban ngotung de ban pediang gato jingkai jong Jisu baro hapo godonor jongi barngi baro ngi de ban stang badim kabagi jingim kabathamai kabagi jingim kabakoit barngi baro ngi non kamban khala ka pamut menin roha ka gospel ngi leos ngo Jisu haba Jisu le stang ban yalap Jisu la ula stang ban yalap da ka ba ong to khala ka pamut to killa ka bamod bad ngeit ha ka gospel Jisu hikai bar minda ka ngero ngi yesu ha ka gospel hab enda Jisu dorong ha po synagogue wala stang ban hikai la hikai kumno keju wala hikai wala ong ke briu ban killa ka bamod ban ide uble ban map ya kibai ban stang banim ka ba jingam ka batmai bena ka tagadaw umen simbaman wala ngopin tut aba wala yos ngoy ka sur jong Jisu namaro Jisu la hikai Jisu la hikai kum ubadon ka bor ka ikhtiyar ka gospel ong yangi omdei kum ke stad-aiñ bar ki pharisi hakane ka mas bokoit man lakas ngi deban duai namar man lakas ngi langba ka gospel Jisu udang hikai yangi iwe pe bun ki tingi deban pediang ekato ke jingkai jong Jisu baro hapo godonot bar ngi baro ngi iwe pe iwe ngi deban stang banim ka bagi jingam ka bathamai ka bagi jingam ka bakoit tongen kar padi Jisu banyara me iwe pe iwe bangi baro ngi niyo to ka borban pediang ya baro ke jinghikai jong Jisu hapo godonot jongi but tongen im ka gospel tongen im kumba Jisu hikai yangi iwe pe iwe ini ro ya Jisu Christ Jinom la